Ngayu I labun na pedeng jongpi ki balak bena ba kana poko kadang sidep lunch ya ki art lagi pun tema jongki ki bana katoka X series jongki. Bat kita ki pun ki deka Poco X8 Pro bat ka Poco X8 Pro Max. Bat kana ka X8 Pro Max M ka deka model ka ba kidang wan rak temai ki bana kana ka X series jongki. Bat kan long ru ka bakam halor ya katoka X8 Pro. Tekan diat haka bayi de bat kana X series jongki kana ka series ru M kada ka series ka bakam ya yo bat kada ru ka baki kam fokus yaki performance lane ban lek kai game bat kana ka X series jongki M kada ka bakam hapok kendiat ya katoka F series jongki handre ngam tip kumno kin lek dalak poi haka Poco F8 jongki namar ka dor jongki negi batamai kila cross ya ka dor jongki negi F series jongki kum katoka Poco F7 ka bami menin snem tengah try onda lak poi haka F8 jongki kalak ban kenjok syaka sanpeu hajar lane kalak ruban cross yaka sanpeu hajar teh haka nega video ngin nyepet company yaki features jongka nega model batma jongki ka X8 Pro Max teh ya ketupat ke X8 Pro ngin saya page hadin habut lada bun kiba request dengan sepersyang ban penmi video handre lada ngasih ya tu yaki main features kiba kil upgrade naga to ke X7 Pro kilong kumu processor haka to ke X7 Pro ha processor jongka kila ada Dimensity 8400 kat bahagian naga batmai pat ki ada Dimensity 8500 nang ta hakan pat ki ba kila upgrade kendiat kata haka jet storage bahagian ne kila ada ka UFS 4.1 kat bahagian to X7 Pro ki ada ka UFS 4 tang kita hi WR teli kila upgrade naga to ka X7 Pro jongki namar ladai page haka kamera ru kilong bit same kum haka to ka X7 Pro jongki bat lada page hau bateri lay kila downgrade kendiat naga to ka X7 Pro haka to ka X7 Pro ki ada 1000 sanspa sanpe mAh kat bahkan nepat kila downgrade kendiat kata bakila ada 1000 sanspa mAh kamut sanpe mAh kala duna naga toka X7 Pro jongki ya kador jongka dengan saya tu hakan naga juk ke video tes saya page bah hadu bekut wat ya skip tehang ne ngin kam ya fokus ya kan naga batamai ka X8 Pro Max jongki tekat ba pidang ya page singap ha I bor I motivation yang ada ke bayar like but I hype hakan naga video but ya gitu ki bajuan page regular handre ki bom sem la subscribe singap ha ya subscribe namar phim don jinglut ru naga ba subscribe handre kapan seluruh pat yang bangan nang ya penmi kum kini gijat video ban ajing mentoy pi te anyways hang neng nyepit no shwa ya ka design jong kana ka phone ka design jong ka kalong kum to ka kham I long premium lane ka kham I rem dor ma ka dur jong ka bat kumba pi I mentagis ngi ki brand kila kham long rounded gitu ki snat na gitu ki saudong jong ki phone jong ki te kaneru kalong kum tahi ka kham long rounded gitu ki snat ba saudong jong ka ngai I menta kane ka balong rounded kini ki snat jong ki phone em kala long trending ba nagata ka daw barok ki brand kila sna kumne ki frames jong ki phone jong ki bat kata kala pelong yiki bakin I kum ki iPhones nang ta lada pipet ha ka to ka benta ka kamera jong ka gitu ki rings jong gitu ki kamera jong ka em kidon ya kita ki dynamic RGB light kini ki dynamic lights em ki glow kum ha ka por balek kai game ngap jing ruai habadon ba call lane habadon ba message lane la ruban penon kam kum ki indicator lights kum ha ka por ba sondur da ka babu da ka timer bat ya kini ki ring lights em phila ban penhe na penrit ya ka jing shai na ka jing dum jong ki kat kum ka jing kwa jong phi ta ha ka build jong kapat kana ka phun ki sna da ki metal body lane ki aluminium bat ha ka bak jong kapat ki sna da ki fiberglass ki phun ki basina da ki metal body bat ki glass bak em ki kham long premium nagata ka daw ken kana ka phun ka kham I long premium ka body bat ka frame jong ka tenang ta ha ka thickness na ka jing ben jong ka poi kum ba pra point rmm bat ka jing khia jong kapat ka poi kum ba arspa aquar grams hagi sim card ka support dagi dual nano sim card bat kala support ru ya kata ka eSIM card nang ta ka IP rating ka support daga IP68 ka 69 bat ka 69K kata kemut kala long ka water resistance nang taban unlock ya kana phone kila ada ka under display fingerprint da kata ka ultrasonic sensor tekane ka ultrasonic sensor ngamdan kam suban batai namar philai tip bakane ka de ka bakham long advance kata ka technology bat ka deru ka baki sai ai tang haki phone remdor ta haki colors bat kana ka phone ka don lightly ka banangkong kana ka blank ka baar ka white ka balai pat ka blue temen tapat nyepo haka display jongka kajing hek ka display jongka naga phone ka long 3.5 inci kala kam hek ma kana ka display jongka bat kila ada ka 1.5K LTPS flat AMOLED display kata ka 10 bit ka HDR10 plus ka PWM dimming ka DCI-P3 barok kita ki download hakana ka display jongka teh haka refresh rate ki ada ka 6 Hz nang ta hadu saus pa Hz pat kata ka touch sampling rate ki ai kane ka trekam kum haka por balek kai game ban kam long smooth ka touch haga brightness pat hadu lah hajar sanspa nits ka peak brightness jongka nang ta ka don ru ya kata ka iCare certification bat kum juk kala support ru ya kata ka wet touch kata kamut lada ji malu malaki ketiru ka touch kan trekam ben bat ha gitu ki bezel jongkaru lane gitu ki benta bayong katu ka display jongkaru ki kamrit bha bat hadu kumba khandai pusa persen kana ka screen to body ratio ka yo kata kamut ka khambiang ma ha kana ka liang teban yada ya kana display jongka kila ada ka Gorilla Glass 7i
Teman tapan ini pun hau chipset. Chipset lana prosesor kila akhirnya kepun kata ada MediaTek Dimensity 9500S. Bat lain nanometer kisnai Une prosesor te ulak long bakam klan. Bat ulak long ru second top model naki negi MediaTek prosesor. Nama top model naki MediaTek prosesor UDU 9500. Kan baya une pad ubadon S U9500S ulong ubah hapok kendiat ya auto 9500. Ki prosesor ki balapalat ya ke 3 GHz ke clock speed jong km te kila hap hak kerdan ki baklan bor. Te une le hak main CPU core jong ulak support da ke 3.73 GHz ke clock speed jong Te kata kapan i ba ulak klan bor une prosesor ru. Te ya kita ngamdan kam ban bataitan namar kambun na pedeng jongi majority kimia singothu ya kita ki technical detail jong ki. Te hak an tutu skor une prosesor uyok kumba ar million tam. Teban lek ka game kum ka BGMI kala support daka sispa RPU FPS. Teban pendunapat ya ke hit kila airu ya kata ka 3D ice loop cooling system daka 1000 praspa mm². Teman tapan ini po haki software jongka. Hakan aga pun kila ada ka Android 16 bad utau Hyper OS 3 UI jongka. Saus name kin aya ka OS update lan ka Android update bad hadut terus name kin aya ka security update. Bad haki AI features ru kidon cibun teli. Tehaka rambat ka storage jong kana kepon pat kana kepon kadon artiligi rambat ki storage variant. Kabarang kong ki ada ka kat RGB ka rambat arspa san pun RGB ka storage. Kabar ki ada ka kat RGB ka rambat san spa kat RGB ka storage. Kaja ram ki lah kana kepon kata ada ka LPDDR5X Ultra bat kaja storage pat ki ada ka UFS 4.1. Takumba PE hang ne namar bakade ka gaming phone na kata ka daw kila sedang ban ada direct naga kat RGB ka ram de. Batladai page hakitu ki rambat ki storage ru kila ada ki top model lan lagi model ki long state bha. Teman tapan ini poh ka kamera jongka. Karena kepun kadon tang artiligi kamera jongka nadien. Kapanong kong ka 100 megapixel ka primary kamera bat ka support ru ya ka OIS. Bat ka sensor pat kila ada kata ka Light Fusion 600. Tah ki video ka support da ka 4K 60 fps. Nang tah ka tu ka kamera ka arpat ki atang da ka prime megapixel ka ultra wide kamera. Tah ka front jongka pat ki atang da ka 4 megapixel bat haki video ru ka support tang da ka 1080p 60 fps. Karena ke Poco M haki negi X series jongka ru kim da fokus tan ya ke kamera. Na kata ka daw kumba PE hang ne ke kamera jongka kam da klan kam don ya kita ki telefoto kamera ka ultra wide kamera ru ki atang da ka prime megapixel nang ta ka front kamera jongka ru ki atang da ka 4 megapixel bat kam support ya ki 4K video. Ngasyat ya tu bah ya kata bahagi pun ki bakam fokus ya ke performance lane ban lek kai game pin UI bagi kam telot ke kamera jongki. Na kata ka daw kin ngasyat ya tu mo pide ban jit bat pide ban tip shwa ke ikejing don kam jongpi. Namar yo le se pi kam don kam ya ke kamera handai pi kum tit pat kum kini ki pun ki bakam fokus ya ke performance. Te hadin habut pat pin salong babe. Bat ya gitu pat ki bakam don kam ya ke performance lane ban lek kai game ki kum bakla tit pat dagi pun ki bakam fokus ya ke kamera. Namar haki pun ki bakam fokus ya ke kamera pat ki kam telot haka performance jongki. Te kataru kalak ban disappoint ya ki hadin habun. Teman tapan ini pohau bateri jongka ubah kila kam highlight ya kena kepun. Kata bahakasin banengkong na kinegi pun poko kila ada bateri bakam he. Kata dau kendai hajar silikon karbon bateri. Hau charger jongka pat kila ada sispa won. Nang ta kana kepun kala support ru ya kataga reverse charging daka arpunya won. Bat kala support ru ya kataga bypass charging. Bat lai tu ru ba bateri jong kana kepun unne hadu hendrius nem kataga charge cycle jong Kata kemut hadin hendrius nem unsa sedang ban hiar ke board jong laneka backup jong Taha auto USB port pat kila ada barim da USB 2.0 ki klaim ai da auto batamai ma auto 3.2. Teman tapan ini pet ya ki features jongka. Kana kepun kadon hadu kumba kanru teli kita ki 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 7, Bluetooth ki ada Bluetooth version 6, ka NFC ru kadon, UIR blaster udon, nang tah haki mic ki ada ki artiligi mic, bad haki speaker ru ki ada ki artiligi speaker, bad la ru ban penhe hadu 100% ka volume. Teman tapan ini poh haka main mah kata ya ka dor jongka. Ka dor try jong kana kepun ka poh hadu 10 jar kendai spa kendai 10 hajar. Kata ya kato ka kat RGB ka RAM bat arspa 10GB ka storage. Ka ba arpat ka poy hadu 10,000 kendai spa kendai 10,000 hajar. Kata ya kato ka kat RGB ka RAM bat san spa kat RGB ka storage. Handrai lang bagi bang offer pat kila bandunai kumba lah hajar na kato ka dor trajongki. Ya kana kapun kindi nang kong haka arpulai trik mentau benai kata tang haka Flipkart bat ka official website jongki. Taya ka dor jong kana X8 Pro ru nganya tu hang ne. Kador jong kene ka sedang naduk ka lapu hajar kendai spa kendai lapu lah hajar. Kata ya kata ka prajibi ka rambat arspa san pendri jibi ka storage. Ka baar ka poy lapu san hajar kendai spa kendai lapu pendri hajar. Kata ya kata ka kat RGB ka rambat arspa san pendri jibi ka storage. Bad hakan ka X8 Pro M kadon ru ya kata ka special edition jongka kata ka Iron Man edition. Kana ka special edition taga compare ma kendet ka dur jongka.
namar kadon ya kador jong utu Iron Man. Henry hakil yang ki features pat kim dan jing per AA ru. Te ya kador jong kana special edition jong ka kapoi hadu kumba lai punya jar kendai spa kendai lai pu prajar. Henry ya kane kan long limited kindi. Kata kemut kilak bandi tang si hajar ne arjar teli. Tekane kadetang ya kito kibade ki fans jong Iron Man bat ki batit kloy hapok kapor baki labu. Tah kabaide bat ki dor jong kana X8 Pro ru lang baki bang offer kilak banduna lah hajar na kito ki dor tra jong ki. Bat kane rukum juhi kindi nongkong hakane ga arpulai trik jong une ubnai match. Tah bai pet ya ki dor jong kine ki pun kilak khamremo ki dor jong ki. Kumba pilai tip ba menta ki sngi la ki dor lut ki dor jong ki pun. Tah bai pai hakato ga X8 Pro Max jong ki ru ladai pet bat ka dor jong ka bat kito ki feature jong ka kane ru kalak khamrem namar hakato ga dor lada haki por yo offer pila yo daga to OnePlus 15R ka IQ 15R ki bakam klan cucu ya kane Henry lada piyo pan hagador baki yo offer kamut lah hajar kinduna naga to gador tra jongki te pila ban consider ya kine pun bat kata ngaong ya kito ki bakam don kam ban lek kai game Henry ya kito pat ki bakam don kam ya ke kamera ki bamde ki balek kai game kana ke pun kam de naga banta jongpi namar kumba pi bakana ke pun ka kam fokus ya ke performance naga ta gadau kadon ya kita ki jing duna jongka ha ke kamera jongka kum ha ke to ultra wide kamera ki atang daga pra megapixel nangta kam don ru ya kita ki telefoto kamera bat ke to front kamera jongka ru ki atang daga 40 megapixel bat kam support ya ka 4K video namar ha to kedor lada de daki pun ki ba fokus ya ke kamera m pila yo ru ya kita ki pun ki badon ya kita ki telefoto kamera ki balak support 4K ka front kamera ru banang ta ki ba kam klan ka ultra wide kamera ru pila yo tementang ngathrai lang ba kana video junga kala ajing irap ipi sibun ban sing tu ya kana ke pun bat pila la ru ban decide ka biang ne ban thien ta saya komen hang ne harum saya ke epat ke pun temai phikwa bangan batai ha kana ke channel tengin siam ha ke pat ke video junga ke sibun